mau men ba Raja Sulawan apo Galilea Melet Shakawa Jordan hau Yohanes Baptis Mansha Baptis hau Yunus uang yu Jisu oh hakacing sisya dei mame ban pun baptis nga reme mewan pun ban ha dei Jisu kren pintin atau nong balai jong gospel jong Matius nong khalai ter ba khat riu puli hang tu tiktin jom lei ke tu bu Jisu ong namar kadei yangi kadei yangi dei yanga kadei yangi ban pindap ya ka hok baro no ka hok ke jong lei kawan ken ning ba Jesus Christ kum nong inyo pediang ni ka hok ke jong lei ei ka persya ek kentin jong hok ke ka pop no re baro ngitip ya kata bangi baro ila lepop ke Bible ka ong baro ila lepop ila dulen ei no ya ka bura mo jong lei ri ai mu yo lei bo pha yo Jisu balong nong Yesus ini baling pada kasnam jong baling pada keciap jong halo jeng ni pna yo kan ya ka hok ko jong lei se sin pam ti kan ni ka jing baptis ka dei kadur jong ke jing kha ka banau blai ban ngi chu ong ru ka dei ke jing kha ka ba sen ni kan ma we ni kinu hikai ju ju ba dei Farisi ni ko Nicodemus sa gospel jing Yohanes kung nang balai ba hang deu lo ban hong Jisu men miet tra Jisu lo ong yu wat sung kin det dei ban khapat ya phi uni ubreu latman kata ka chung lo ko ba nyo phau tam ei ong yu Jisu kum no la ban kha beng yu ubreu wat habalat teman tra Jisu kham kran ya ka jing kha ka bang cha do dan artli ka jing kha ka bo blei ulo bu yang yi ubreu ka ban kong ka dei ka jing kha ka ban ka do ka ni gari bu tra Jisu la kran hang ni ka gospel Yohanes kang nang balai ka khot ka ba hin reu Jisu ong ya ka bala kha na ka jong ka do ka long do bat ya ka bala kha na ka jong mun sim kalau musim yang ni iwan artli ka jing kha ka ban ka do ka dei ba manga nu phing yuan na ka po jing bai shaka prathai te bangin let shaka hima ublai in hapan kha sin pam na ko jong baptis kini ko jong baptis ka ka dur ka bangin let ban tap no ya ta ubriu beteman jongi ubriu cho ka pop yo ta ya kita kicing long ke barim ko jingi baro nile ban tap lut baro ban yo ya ta kicing sai le marak snam jong Jisu ban habang ngimi no ong ka Bible hapo Rom riu sao ban habang ngimi no ringkat no Chris shu ha kicing long barim reha kata kicing long bagi cingkim dan kemai ngit skam bu begini ki kun ki jong blai ki bo blai lakta ki ling ba mun sim ringkat bi cing kai ki bajanai ki ba ki layo ngit skam ru ba imbu ya kata kicing mut terus kam nadu ni klip mat kum juru kisgi ki por ban ru long kita ki syakri ke be nek kan hadu ko bukut minya pas utrai jing wai blai yo cooling by tin kum juru ki jing slok bongkot minya pas yo blai jit wai ablai trai ki rat ngawan ban ai mu me limba ka ne ke si tekski ke ban ta trai ka ban yo ban don ban kia tu wer saudong ini ko ko trai ye ko trai ye tin je me ki hikai ngi hukum ablai lagi jing sran ong to khilet chit thai ya lap ko gospel long senran ki ben riu boro yang baptis ki kerteng chung pa khun mun sim khoi pada hikai ru iki bekene sumar ke ai ka ba ngala hukum ni phi kata ka de ka mila pha blai kata ru ka de ka bangile ngani ko por ai ngo en ke tin ka ba khut chme ke tin ka shisha chme ka balong ru ablai ka ta ka sharak banyalam lenti ngi try sya kata ka lenti chung shisha try om dan ka wai pa ka lenti ka ban kham shisha palat ban jara ke chi hikai chung tin chme try rai ai ngo yame ablai ling bagi ni mun sim ko dor ki ba lakut jing ngani ko por me me don ka imang ni ko por IT hame kani ka kam jume try ka kam ka chome ko try pi ngari tong syakri ban sekundap ai ba me ablai me psa boringa kum juri kini ki argut kisam la ko try pi kono bikin IT met ban sim hame na ko ni ko por na pani kini boro ak kerteng jong Jisu amen Jengmo Panut Jisu Nalaku jingmu Banbut Jisu
jingli ke bring kong kalong hatu kan ke piwan ban pendam ke ke job tes ke dei ke jing penbor jono ne ke dei ka mon ke jong pi ke jing tak mon sin ke dei ke jing mon ke to so ke jing cuba ku jong ni pinget em bo try jesu udai kun jong lai blakit no ya ka pop jong ka thai betum juru ya ka pop jong pi nadu kini ski ke papi pendam ke ke baptis punya soil dia po jong balang betum juru ke hima ka jong lai kut kumut pikulan em ban ne ular ban ne adu kut ke so mo ini ki bunta ni ki cingkli ke ba I la cubab oh kamde ke cingkron bor cuno kedai ke mon ke cung I ke ba musim lakta I kum juru ila kut cimut ban pendam tu ngi doi nga penbaptis pi ida pi hun lang shooting hak kerteng ke cung blay bokpa blay bo khun blay bo musim khun ai begini ki lai hawe blay kin don kat bat pi bat kum juru ba pin yo ban long kata ka khun ke cung blay na du kan klimat hak ba on site no par ik ti pop ke cung pi ba i ta ki jing long rem ke cung pi baro bat kum juru ha ba pin mi kum kata ke jing thau bo thamai bat kum juru long kat ma me ko try kan ke sakri ke jom me ko try ya ka ba me man ai bo ya ka ko try pi ya ba kum no kan la blay ban yai ne me ko try hadu ko ko na du man ta bat sidu ki bom cikut ru amen Ke jing mun ban bud yu Jisu ngala ke jing mun ban bud yu Jisu nganom pai din nganom pai din ju ipi wadan lagi ki ban bu agri ke por atau kini ke pi wan ban kujimut ban pendat ku baptis kedai ta kaman sobha ke jong pi ne kedai ke jing bo ko no jong no kedai ke mon macam pinget em bo tra jesu dei kun jong blai bakit no ya ka pop jong terthai betum juru ya ka pop ko jong pi pinget pikulan em khwat jong blai ban no ne klimat long kata kun jong blai ka bam yai ne hadu ko bukut tu ngi tu bai nga penbaptis ipi isal mai manar hak kerteng ke jong ublei bo kpa ublei bo khun bat ublei bo mun sim khoi ai begini ki lai hawe ublei kin song sa bat pi bat kum juru kin ai happy ya kata ka cing em ka bat thamai bat kum juru hak ne ka por ya ka ba online ban tep no ban bret no ikita ki cing long rem baro bat iki pop baro baling bada ka snam jong khun uci supres kun long barat jong blai on site no pareki bat nadu ne klimat long ka sakri ka ban yai ne hadu ka bukut nadu menta bat sudu ki bom cikut ru amen